Kasingi ka basispa alai pupra. Ha ka kerteng ukpa ukhu mensia makhuj. Amen. Kutra Jisu pensle engi dak mensia makhuj jongmi. Kashti shekinong Galatia. Kalenong ka baningkong. Na Paulus u apostol balapha om da kibriyo nelingba ubriyo. Henry da Jisu Christ badaka ukblay ukpa ubalapet mipat ya u na kajingyap. Nga kipara bangai kibaidon lang bat nga ngipa kajing ai kublay sya kipat rungai kibah Galatia. Kajing ai happy ba kajing suk na ublay ukpa na utra Jisu na utra jongi u Jisu Christ. Ubala ai tino ela dia nak bentai kipop jongi bandu pelat yengi nakani kajuk snio ko pamenta kat kum kamon ublay berukpa jongi. Hau kaburam junam la junam. Amen. Ngasngolungo apapilakan riak no kensan-kensan na uta balakot yapi hakajing ai ukris. Bat bapilait no syakawai pat ke gospel. Henry kawai pat ti omdan. Kibrio ayure kibakwa an pun kongpong ke gospel ukris. Kilapan king clear yapi. Hey, walada mangine wangal na beneng. Wanwad mbanyalap hapi ya ke gospel ke baper nakata ke bangilayalap hapi. Tu unlong ubalatim. Ngaong biang ya kabangala ong mentan. Lada manu bayalap ya pi ya ke gospel ke baya per nakata ke ba pilayo pediang tu long balatim. Hatu pin keli bangat hapen sungubha ya nu hakani. Ya kibriu ni ya ublay. Da kumni mo ngawat jingero na kibriu. Bandang athapan yo ya ke jingero na kibriu dalay ngan omlong syu usyakri ukris. Syu ngan itu api ko para bangai. Baka gospel ya kabangala yalap hapi. Kamlong ka jingsem boj ubriu. Ngamsim yo ya kana uno ubriu. Lemne don manu balahikaya nga. Kalawanda ka jing penpau na uji Sukris. Ngatip apilayo sngow ya katu ka jing tu sepang karukom imjonga mensuah kan yamju. Pitip bangalayele jubor ban benye ka hima ublay. Bat ba ngala persyang ban penjot ya ka. Na pedeng ki para balay ringkat reta. Ngalakam pau kumat mga hakaba rakhe ya kan yamju. Da kajing sit ham ban kat kum ki dustur ziki kpat men jonga. Henry ublay ubay ibit ban pengkerpang yang nga naduk ba empat khai nga. Ba ulakot yang nga da kajing ai jong u. Ula jet ban penpau ila ukun hanga. Kenang ban dup penpriang. Hapdeng ki jentel ya kukubor babahas pang jong u. Markum ta klam daya mirjing mut naki brio. Ni dah kalet cua se Jerusalem bani kendu ya kitu balong ki apostol cua yang ngalalet bak se Arabia. Nangta ngalawan pai hadin se Damaskus. Lais nem hadin kata ngalalet se Jerusalem bani yo jingtip na Petrus bat ngalasa bat u khatsan sengi. Ngamsim ya kendu kinu ki wei pat ki apostol lai tang yau Jacob upara jong utrai. Ngasmai khmat ublay bakata baro ka bangalatho kalong tik ka basisya. Hadien kata ngalalay rung sa kitaan Syria basilisya. Kipat rungay utray kibah Judea kipat itu khmat yanga. Kilayo sngaw pateng ba uta balaban ben yangi mensua menta ulaya lap na kabenta kani kajing nget ka ba ula persyang ban penjat. Balkumta kilakin kilaya ro yo ublay na marjonga. Kaktien jong utray. Ni singongu ya ublay. Mentah singi sedang ya ka siti jong Paulus ya ki Kristan ha Galatia. Kani ka siti ingin siyambun ki pang ha kani ka siti ba Paulus Ukran ki deidu ki ba mangi la pet teng ha ka siti jong u ya ki Kristan ha Rom. Henry hang ning yo i biang kijing batai se sisien pat. Ngin si i ka pang pedeng ka ba Paulus u Ukran bat u ai ka gospel jong u dan ka gospel ka mu u yalap ha pedeng ki gentle. Paulus sedang ningkong da ka jingadaya ka kam apostol ka jong u. Bat u ong ba ka jinglong apostol jong u dan ka kam yalap ka mu u yo pediang om dei ba ai ki brio ne ka ba lawan ling ba jong ki brio. Ka bu om dei ba u blay ula pendon kam dan no ling ba jong no ban wan ban ai ka ni ka kam yalap ha Paulus. Kani ka kamelap ba Paulus u yalap baru lep ben priang ka khobor ba bha ban yalap ka khobor ba bha ben ki gentle ban yalap ka gospel ben ki gentle kani ka kam dei ka bawan da ki brio
neling ba kibreo amdei ba pen khamti mano ya kani ke kam Paulus senrei uang dei ke jing pen pau ke ba ublehi ula pen pau limba utrai jing yu Jesus Christ dei ublehi bala jiet ya Paulus ha kalenti ke jing ya lenti jing usa Damascus ublehi ula pau ho ha kani ke lenti sa Damascus ba dei ha kani ke por ba Paulus ula kala ke bamot hadin ke tu ula matla ka tu ke nisingi ba hadin kata usa sedang ndau lami imat biang uyuak baptisma ba hadin kata ondau la pen krek katu kene por la sedang ban le yalap hada Damascus ba kiwe kishnong kumjuru la le rusi Jerusalem ba khamtam ka jing yalap jung ukala long hapdeng ki gentle kana ta kadau hakaru khat ka bakhatsan uong ublei ula ibet ula pen kerpang yang nadu ba ompat khai nga ba ula khot nga da ka jing ai jung kani ka jing ngau scam jung Paulus kani ke jing scam jong Paulus ber ong badai ublei ubala pen kerpang u wala da ula em ha ka jing em ka ba miade ka kum ka sandur jong ublei namar ba ula pen sitom ya ka balang ula pen sitom ya ki Kristan ha ka baning kong war ha ba peniap ya Stefan ru ma ula don bentalang ula saki ula bat ya ka jan jong itu ki saki ula menjur ya kata ka kam bat ha ka ni gal nong ru ngendapai ki dikhot ba kham sedien Paulus upeteng ya kata ong ma ngala le kita ki kam mana ka Paulus ukam me lade bama ula le da ka jingle ka jung umrawai ka kerdan apostle hendrai de ublei bala jit de ublei ula pen kerpang padang ni uang ublei ula pen kerpang yang ngadu ba empat khai nga ba ula khot yang ada ka jingle jung ko men ka para ba ublei ingi iwe pe we ba ka ju ka poru ublei pen kerpang ingi iwe pe we nado ka po image ngi ublei itu ingi ujiet yengi open kentang yengi open kerpang yengi na ka benta ka kam jung ha ka jing em ka mangingi em kadon ka benta ka babale si ba mangi ngila ban menjur dan ngila ban menjur ya kan ka jing khot ka jung ublei ni don kam kan ka jubab ka response ma ka jubab ka ngila ban aisha ublei ban pen dei dori la ka jung ka jing em bat ka sandur ka jung ublei ka ma don bat ngi ka wei ka sandur ka ba ublei udan yengi iwe pe we bar okhat ke dei kene ba ukwa ban kam khun yengi iwe pe we ba ukwa ba mangi iwe pe we ngin em ha ka jing shai bat ha ka ju ka por ba mangi iwe pe we ngin long ka jing shai na ka benta ki we pat ha ka jing em ka jongi kata ka dei ka mon ka ba ublei ukwa ban jit yengi iwe pe we Susu ala nangi pek susu akan ikan setiga leni kalau nang bandingkong haka dukat ka basau Paulus ong kumna ba ujisu IT ala dia nak bentai ki pop zingi ga kani ka di ka pedeng jong ka jingalap kani ka pedeng jong ka gospel borok ka wei ka pedeng jong ka khubor babha ba ujisu omdei bala shule benye persyak ka mon jong lani ka ka bajia ha ujisu kalong ka basujia ringkat Henry kadai ka mon jong ublei ba uji su ya ling bai kini kijing ba kijing yap ba kijing sha stem kijing yap ba kijing mipat na kijing yap bat uji suru la let sha kani kijing sha stem kijing yap bat kijing mipat na kijing yap da ka mon la jong kijing IT mon sungop ha jong jisu yala ka jong kijing ban pen yengi iwei pe wei ule gene na maru yengi iwei pe wei hadien kini Paulus Ukraine susu ong ba hagi dikot bahan rio du bapra ong ba ngalengo namar balai ma pila kenria no nak di gospel ba pergi pila yo pediang ba menta pi sedang ban ngai dak away pada ke gospel ha kalau nong ka lain na polis si sedien Paulus sa ong susu ko Galatia babit namar balai kila no ya kata ka kubor ba maki kila yo pediang no Paulus bat menta ki sedang ban ngai ki wepat tika keni kata ka kubor babha ka ba uya Paulus ya lap mano kita kiwe pada kibawan ya lap kiwe pada ka kubor babha ya kata ka we pada ka gospel bar Paulus ang balada dei mangine ki angal na breng wat ki angal na breng kin man ya lap ya kata ka gospel ka ba ya per na kata ka ba pipila yo priang am wat jungai yaki tika kata hangi larangi kin mau ngila depek bun sien ru ki jingpuli ki ba sakmat ru kidon kini ki hun jong ki Kristan haka spak snem ka baningkong bor ki apostle kiba dei na ka niam ju kini ka dei na ka niam ju ka ba maki kikwa ban yalap ki brio ba kampat biang ta pinlong Kristan rei ka bakongsan ka dei mama pin cha ot share ru bat akata karukom pinlong uju bat akata karukom pin rakhe ki ajong Moses
bat pin sayo baptisma na pin long Kristan wala da pilayo baptisma pila long Kristan ru pidai ban sya ot share bat ban pediang ya ka anjong Moses kani kadai kita ki kunhun bagi khot ni ongki Judaizers lane kita ki bakwa bagi priu kin sya ot share bat kin rakhe ya ka anjong Moses kani kadai khamtam bagi lek ban yalap ya ki Kristan gentle ya ki Kristan gentle u Paulus ha kani ka jing yalap jengki iya ka jing duna bat ya ka jing ma bakrau kata ka jing ma bakrau kadai ka penlong ya ka jing yap ka jing sya shitom bat ka jing mipat jong Jisu kalong insufficient na ka benta ka jing pen na ka daw don kam ban sya ot share don kam ban hap dia ka an warim ta daw Paulus ong tang ka jing sya shitom ka jing yap ka jing mipat jong Jisu kalabiang na ka benta jong iwe pe iwe ban yo ya ka jing imam jukut nyim don kam ban sya ot share bat ngila kin mau ka kam ki apostol no khat sanru ka balang baru kawai ha Jerusalem ringkat ha jing lam jong Petrus baru Jacob kila rai benemban kiai ki gentle Paulus ya le persya kini kibriu ki ba persyang ban pengkong pong ya ka gospel ka ba Jisu la ai ha Paulus bat kani ka gospel ka ba Paulus uang kani ka mwan da ka jing ka but briu ne ka jing start briu ne ngalayo jing hikai na no hendrai ka wan da ka jing pen pau jong ublei kamdai ka jing syembot ubriu hendrai ka jing pen pau jong ublei tak ada Paulus yang skam hala kanong rem bat hakani ka siti sigi Galatia kini gari ka wei ne ki phang pedeng ban pen I bahaka a haka jutang ka batamai haka jutang haka snam jong Jesus Christ ngilat lut na ka jing syate jong ka an ka ba kan jado ngilat lut na kita ka jing long hok ka ba mangingi hak ban ya kun da ka jing rakhe ya ka an ban sha out share ban rakhe ki a jong Moses hendrai ngi don menta ya ka an jong umensim ngin sa I kan ni ka di ka deng jong ka di ka siti barok kawai ngin sa pulis khmat nong ba ar balai ngin sa I ba ka deng jong ka di ka siti ka phang pedeng ka di ka ni ba ka jing lat yem jong I kam dai da ka jing rakhe jong ka an ka don ka benta ka an Moses ka don ka benta ka jing ot share ka don benta ka dai ka tang ka jing pen kre menta u Jisu lawan menta la pendep menta ngi barok khoi ngi yo ka jing man hok limba ka jing et ha u Jisu sakawai ka Paulus ong kani ka gospel kamdai ka jing syambut jong no hendrai kadai ka revelation lane ka jing pen pau jong Jisu Kristi kadai ka jing pen pau jong ublei ko men ka para ba ni don kamban mat ya kani ka jing sisya kampat biang tang la benta jungi bang ong banginget banginget ha jing hikai nginget ha jing bang yo jing hikai niam banginget bagi ki ong sepang Jisu nginget ki jing hikai jong kabalang ni don kamban mat dala deru ya kini ki jing hikai kani ka experience ru ni don kam ban siem ba mangingi ya kini ki jing hikai ki ba mangingi yo priang ni don kam ban puli ka Bible ba ni don kam om dai tang ban sha score ya ka jing hikai jo ngam ong ba kam long ka bokong san ka long ka bokong san hendai ka long ka bakam kong san su ba mangi ru gen pai dala di ban shem ya ublei ha ka jing tho ba khut ban shem ya ublei ha ki sacrament ban shem ya ublei ha ki ai ba ro khoi ba mangi le kan ni kan pen scam ya ka jinget jongap jongpi conviction ka bangi ong haktin pareng mo ba kata ka ba manginget kawan da ka jing pen pau jong utrai jungi Jesus Christ dan kam ban terang ya kani kampat biang te pengin ong ba ublei udan baru khatip ba ublei udan kampat biang ban ong ba Jisu udan ha kayu Christ ba khut baru khat ngitip ya kata ngidan kamru ban mat ngidan kamru ban wat ban yo ka jing mat bar ka jing tua ka jing ta jong Jisu ha kini ki baro ha ka jing em jongi kani kan wanra ka jing scam ka jing nget jong ngi iwe pa iwe jong ngi iwe pa iwe terang ya kani kon men ka para ba i dak ba pi sedang ban om tang ban suhun ba yo sngon ki we hindai ban wat jelir nalade kam tam ka ktien jong blai ling ba ka ktien jong blai ba puli ka ktien jong blai ha kini jing puli jong iru persang ban shem yo Jisu persang ban shem ya ka jing scam ka jing nget jong pi ha kini ka jing puli jong ka ktien jong blai mentang im dadon kamtan kata ka revelation ka ba ublei in pen pau hangi lene u Jisu ngin sa dwai kamera bang song Jisu wan pau hanga ba kuni kamtai teten ye we arngut le si u Jisu kwa ban ai ko kubol ba karpang na ka benta ka jing bha jong baro ula ban le kamta han re ngi i we pe we u Jisu la de pen pau kham tam ka jing pen pau ha ka tien jong ublei
pek ya ka tien jong blei shem me o jisu ha ka tien jong blei shem ya ka jing scam ka jing nget jong pi ha ka tien jong blei ha ka jing pen pau ka ba krau tam jong blei tungin trang ban tip shu ya ka tien jong blei eni ro e jisu Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ukun chungi Jesus Christ un men chungi ba ka ding zo kaching e wala pan raham ki do no chungi da mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka khu na man ta kaching wan ka ma chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat trong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na shapo but ikijing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong kajing senior ka burom jemi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong kajing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kuruno kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na bumta jingi